Sngewbha ïeng. Ka nambar 338. Ka nambar 338. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynut ïa U Trai. Na kam ba u nang leh khlem wai. Da suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. La ka ktien bad U Trai shi junom. U leh hok ïa u baduk bashitom. Ïa u bathngan u ai bam u ai sap. Ïa u barit u batlot u ïada. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ha kane ka mynstep ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Bad katba ngi don ha khmat U Jisu ban aiti ban tyrwa kane ka Mass bakhuid, da ka jingngeit kaba khraw, to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu mynta. Ha ka por Mass, U Jisu u don shisha hapdeng jong ngi ryngkat bad ngi. Te da ka jingngeit kaba khraw, to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki paralok ki paramar jong ngi. Khamtam eh to ngin duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, kito ki briew kiba don hapoh hospital. To ngin duwai ba kin ïoh ïa ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem lyngba ka jingduwai jong ngi. To ngin duwai ruh na ka bynta ki nongpop ba kin kylla ka bamut. Katba ngi dang aiti ïa baroh kiwei kiwei ki jingthmu ruh mynta ha khmat U Trai, da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin aiti ruh ïa baroh ki pop jong ngi. Namar ngi baroh ngi long ki nongpop, ngi leh pop bad ngi pynsngewsih ïa U Blei, ngi pynïam ïa U Blei bunsien lyngba ki pop. Ha kane ka khyllipmat, da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin pan map na U Jisu, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ngi, ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop, khnang ba ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Ynda ngi la dap aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai, ngin da dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, bad da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïai sa ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Burom U Blei sha jrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai, ko Blei syiem bneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïaid long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei da uba la siewspah ïa ngi bad la pynlong ïa ngi ki khun tieng, to peit bun ïa ki khun ba ïeit jong me, khnang ba ha kito kiba ngeit ha U Khrist, yn ai ïa ka jinglaitluid ba shisha bad ïa ka jingpateng ba nai junom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. jingpule na ka kitab Ka Jingstad. Uei u briew uba lah ban tip ïa ka jingthmu U Blei, ne uei uba lah ban ithuh ïa kaba U Trai u mon? Namar ka nia jong ki briew ban ïap kam lar kam ei ei, bad ka jingthmu jong ngi ki lah ban kulom. Naba ka met ban sa ïap ka tan arsut ïa ka mynsiem, bad kane ka ïing khyndew kaban khia ïa ka bor pyrkhat ba puson. Ngim nang antad wat ïa kaba don ha ka khyndew, bad wat ïa kaba ngi kot kynjoh ruh ngi ïoh da kaba eh. Te mano keiñ uba lah ban shem don aïu ha bneng? Uei uba lah ban tip ïa ka jingthmu jong me? Lymda me la ai jingstad bad me phah ïa U Mynsiem Bakhuid jong me na neng. Bad da kumne ïa ki lynti ïaid jong ngi kiba ha khyndew la pynbeit, bad ïa ki briew la hikai ïa kaei kaba pynsngewbha ïa me. Ka ktien jong U Trai. Ngin sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 90, ka nambar 776. Ka nambar 776. Ngin rwai ka antiphon kaba nyngkong. Ka jaka ri me la long ko Trai na men nyngkong. Jaka ri jong ngi me la long Trai Kynrad na men nyngkong. Ym pat shem kha ki lum bad pyrthei, na bymjukut me ïai long U Blei. Ka jaka ri me la long ko Trai na men nyngkong. Me pynphai u briew sha khyndew, phai ko khun sha mei ram ew. 1000 snem ïa me kum shi sngi, kum jingpeit miet ba pynkut mynsngi. Jaka ri me la long ko Trai na men nyngkong. Kum u phlang ne kum jingphohsniew, me sarlin ïa u khun bynriew. Me phlang mynstep u khrong u syntiew, ïap sai janmiet ka jingim u briew. Ka jaka ri me la long ko Trai na men nyngkong. Ha la ka bitar me pynduh ka jingim jong ngi kumjuh. Kang jingbymman jong ngi khmat jong me, ki pop bari kim lah leh ïa me. Ka jaka ri me la long ko Trai na men nyngkong. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha u Philemon. Ko baieit eh, nga u Paulus, u nonglam ktien, bad mynta pat sa u koidi na ka bynta jong u Jisu Khrist. Nga kyrpad ïa phi na ka bynta u khun jong nga, u Onesimus ïa uba nga la kylla long u kpa ha ka por ba set byndi ïa nga. Nga phah biang ïa u sha phi, la kumba phah ïa ka dohnud jong nga hi. Nga jin da la kwah ban bat ïa u, bad ban dup ïarap ïa nga ha ka jaka jong phi, katba nga dang sah byndi na ka bynta ka gospel. Hynrei ngam kwah ban leh ei ei khlem da mynjur ma phi, ba kumba ka jingleh sbun jong phi kan ym long kum da kum ban banse, hynrei da ka mon jingsngewbha jong phi hi. Lehse dei na kane ka daw balei ba la pynkhlad ïa u na phi shipor, ba phin dup lap ban pynbiang ïa u shi junom, ym dei shuh kum ïa u maw, hynrei kham palat ban ïa u mraw, kum ïa u para ba ïeit eh, khamtam ha nga, ba katno tam lei lei ha phi ha ka jinglong doh jong ha U Trai. Te lada phin ïoh ïa nga kum u paralok, to pdiang sngewbha ïa u kumba phin pdiang ïa nga. Ka ktien jong U Trai. Sngewnguh ïa U Blei. Sngewbha ïeng. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga long ka lynti, ka jingshai bad ka jingim. Ym don uba wan poi sha U Kpa lait da nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, ki paid byllien ki la ïaid lang bad U Jisu. Te u la phai bad u la ong ha ki, lada uno uno u wan sha nga bad um isih ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, ïa la ka tnga bad ïa la ki khun, ïa la ki hynmen ki para shynrang bad kynthei, hooid, bad wat ïa la ka jingim, um lah ban long u synran jong nga. Jar u bym bah ïa la ka diengphna bad bud nadien jong nga, um lah ban long u synran jong nga. Naba uno na phi uba mut ban tei ïa ka kut, uba ym shong shuwa bad kheiñ ïa ka jinglut jingsep, lada u don kat ban biang ban pyndep ïa ka. Lymda kumta, ynda u la seng ïa ka nongrim bad um lah ban pyndep, baroh kiba ïohi ïa kata kin sdang ban rkhie beiñ ïa u da kaba ong, une u briew u la sdang ban tei, hynrei um lah ban pyndep. Lane uno u syiem uba leit ïa la thma pyrshah ïa uwei pat u syiem, uba ym shong shuwa bad ïamir jingmut, lada u lah da ki 10,000 ngut ban ïa aireng bad uta uba wan tur pyrshah ïa u da ki 20,000 ngut. Lada um sngewlah katba uta uwei pat u dang don sha jngai bha, un phah ki nonglam ktien ban ïakynduh ïa u bad ban pan ïasuk. Ha kajuh ka rukom, uno uno na phi u bym ïehnoh lut kat kaba u don, um lah ban long u synran jong nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka gospel mynta ngi la ïohsngew, ka gospel jong u Lukas. Ngi la ïohsngew ki paid bylliñ ki la ïaid lang bad u Jisu. Ha ka gospel baroh ngi ïohi kat shaba u Jisu u la leit, bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Kat shaba u Jisu u la leit, bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Balei kine ki briew baroh ki la bud ïa u Jisu? Ym dei namar ki la sngewthuh ba u Jisu u dei u Khun jong U Blei. Ym dei namar ki la pdiang ïa u Jisu kum u Khun jong U Blei. Ym dei namar ki la sngewthuh ba u Jisu u dei u nongpynim jong ki, u nongpynkhiah jong ki, u nongpynim jong ka pyrthei. Hynrei bun ki briew ki la bud ïa u Jisu, ki la leit nadien nadien u Jisu, namar katto katne ngut lehse ki kwah ban ïoh jingkhot jingkhiah, ki kwah ban ktah ïa u Jisu. Lane ki kwah ban ïohi ïa ki kam phylla ba u Jisu u leh, ki kwah ban ïohi kumno u Jisu u bei u ksuid. Ki la ïohsngew u Jisu u don ka bor ban leh ïa ki kam phylla. Te bun ki briew ki la ïaid kai bad u Jisu. Ym dei namar ki la sngewthuh ba u dei u Khun jong U Blei. Ym dei namar ki la sngewthuh u dei u nongpynim jong ka pyrthei, ki shu ïaid kai ban ïohi ïa ki kam phylla ba u leh. Ym don namar ki don kato ka jingngeit kaba khraw. Dei na kato ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6 ka dkhot 26 ngi ïohsngew haba ki briew ki la sdang ban wad ïa u Jisu, u Jisu u la phai bad u Jisu u la ong kumno ïa ki. Mynta nga tip balei phi wad ïa nga, ym dei namar phi la ïohi ïa ki dak ki shin. Ym dei namar phi la pdiang ïa nga kum u Khun jong U Blei, namar phi la bam da kdang. Jisu u la bsa 5000 ngut ki briew da san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Mo, ynda ki la bam, ki la sngewkmen. Te next day ruh ki la wan, ki la bud ïa u Jisu. Balei? Namar ki la pyrkhat mynta ka sngi ruh un sa leh kawei ka kam phylla ba khraw, bad mynta ka sngi ruh un sa ai bam ïa ngi, u kpu ïa ngi. Dei na kata ka daw bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Te mynta ka sngi ruh ngi ïohi ïa ka gospel, bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Te haba u Jisu u la ïohi ïa kine ki briew baroh ki dang bud ïa u Jisu, u la ong kumno? U la phai bad u la ong, lada uno uno u wan sha nga bad um isih isih ïa la u, lada um isih ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, ïa la ka tnga bad ïa la ki khun, ïa la ki hynmen ki para shynrang bad kynthei, hooid bad wat ïa la ka jingim, um lah ban long u synran jong nga. Ha ka gospel haba ngi pule, barabor u Jisu u la hikai ïa ngi kumno ban isih ïa kiwei ne ban ïeit ïa baroh. U Jisu u la hikai ïa ngi ha ka gospel, ym dei ban isih ïa no ïa no ruh. Dei ne em, u la hikai ïa ngi ban ïeit markylliang, ban map ïa baroh ki briew, u Jisu u la hikai. Hynrei ha ka gospel mynta ka sngi u ong, lada phi kwah ban long u synran jong nga, lada phi kwah ban long ki synran jong nga, phi dei ban leh kumno? Phi dei ban isih ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, ïa ki khun, ki hynmen ki para, isih ïa lade ruh. Tang lada phi isih ïa lade, tang lada phi isih ïa kiwei, phi lah ban long ki synran. Kaei ka jingmut haba u Jisu u ong isih ïa kiwei? Isih ïa ki hynmen ki para, isih ïa i mei i pa jong phi, isih ïa ki khun jong phi, isih ïa la ka jingim la jong. Hangne haba u Jisu u ong isih ïa lade ne isih ïa kiwei, kaba mut ïeit duna ïa kiwei. Kaba mut ngi dei ban ai jaka ba nyngkong ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, kaba mut ngi dei ban kham ïeit ïa U Blei, ngi dei ban kham ïeit ïa u Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Mynta ngi leh kumno? Ha ka jaka ngi dei ban buh ïa u Jisu, ngi buh ïa ki briew, ngi buh ïa ki spah ka phew, ngi buh ïa ka pyrthei, bad ngi klet ïa U Blei. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi klet ïa U Blei. Te teng teng bun ki briew ki sngewthuh bakla, namar balei ha ka gospel u Jisu u ong isih ïa kiwei. Don ki briew kiba la ong kumto. Balei u Jisu u hikai ha ka gospel ban isih ïa kiwei? Em, haba u Jisu u ong isih ïa la ki kmie ki kpa, ki khun, ki hynmen ki para, bad isih ïa la ki jingim la jong, kaba mut u dang ong ïeit duna ïa lade, ïeit duna ïa ki briew, ki ïeit ba toi jong phi, ïeit duna bad kham ïeit ïa U Blei. Kham ïeit ïa U Blei ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para ba ïeit, hato ngi kham ïeit ïa U Blei ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei? Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi kham ïeit ïa ka pyrthei, ngi kham ïeit ïa ki paralok jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ngi kham ïeit ïa lade, bad ngi ïeit duna ïa U Blei. Ngi ïeit duna ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Te naduh mynta ka sngi ka dei ban rai kut noh. Ngan sa kham ïeit ïa U Blei. Ngan sa kham ïeit ïa u Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong nga ha ka pyrthei. Bad hadien bad u Jisu u ong kumno, jar u bym bah ïa la ka diengphna bad bud nadien jong nga, um lah ban long u synran jong nga. Kaba nyngkong u ong, lada phi kwah ban long ki synran jong nga, phi dei ban isih ïalade, isih ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para baroh, ka mut ïeit duna ïa ki baroh, bad kham ïeit ïa U Blei. Bad ba ar u ong, lada phi kwah ban long u synran jong nga, u ong kumno, bah ïa la ka diengphna. Rah ïa la ka diengphna bad bud ïa nga, bad wan nadien nadien jong nga. Kaei kato ka diengphna, ka diengphna ïa u, kaba u Jisu u ong, rah ïa ka diengphna ka mut aïu? Ka diengphna ka dei ka jingsngewsih jong ngi, ka jingpang jingshitom jong ngi, baroh ka jingeh bad ka jynjar ba ngi dang ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Kine ki dei ki diengphna ba ngi dei ban bud, ngi dei ban rah, bad ngi dei ban bud ïa u Jisu. Hynrei teng teng ngim sngewtynnat ban rah ïa ka diengphna. Ngim kwah ban rah ïa ka diengphna. Ngi kwah ban ïaid free. Lada phi leit ïew, lada ngi leit ïew, lada ngi thied bun ki jingthied, bad lada phi rah kito ki tiar, lada ki tiar ka long kaba khia haduh katta, ngim sngewtynnat ban ïaid. Dei ne em? Namar khia palat, ngi sngewtlot. Ngi sngewtlot, ngim kwah ban ïaid. Ha kajuh ka rukom, bun sien ngim kwah ban rah ïa la ka diengphna. Ngi kwah ban ïaid free. Ha ka sngi, ha ka por aïom Lent, ha ka sngi Bardapei, ngi baroh ngi ïoh dak jong ka diengphna ha ka shynrang mat. Dei ne em? U lyngdoh u ai ïa ngi, Father u ai dak jong ka diengphna ha ka shynrang mat ha ka por ngi sdang aïom Lent, ha ka por, ha ka sngi Bardapei. Bad haba ngi ïoh kato ka diengphna ha ka shynrang mat jong ngi pat, ngi peit ïa ka diengphna jong ngi bad diengphna jong kiwei. Dei ne em? Ngi sdang ban compare. Ani ka diengphna jong nga ba heh, Father la ai ïa nga diengphna ba heh. Phi pat phi ïoh diengphna barit bad ka diengphna jong phi sku-in bha. Jong nga pat ba heh, ba jrong. Teng teng ngi ïoh. Dei ne em? Teng teng ngi ïoh, ngi compare ïa ka diengphna. Bad ha kajuh ka rukom ngim kwah ban bat ïa ka diengphna ba jrong, ba khia. Peit, u Jisu u la bat ïa ka diengphna ba jrong, ba khia, bad u la ïap halor ka diengphna na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Te u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi lyngba ka gospel ko hynmen ko para, jar u bym bah ïa la ka diengphna bad bud nadien jong nga, um lah ban long u synran jong nga. Te ngi dei ban rah ïa la ka diengphna, ka jingsngewsih jong ngi, ka jingpang shitom jong ngi, baroh ka jingeh, baroh ka jynjar ba ngi dang ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban bat ïa kine baroh, bad ngi dei ban bud nadien nadien jong u Jisu, namar balei? U Jisu un sa ïarap ïa ngi. Lada ngi ïaid, lada ngi ïaid kumne, u Jisu un sa ïarap ïa ngi ban bat ïa ka diengphna jong ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, katba ngi dang shim bynta kane ka Mass bakhuid, to ngin kylli ïa lade. To ngin kylli ïa lade. Hato nga bud ïa u Jisu tang ban ïoh jingkyrkhu, lane nga ïeit ïa u Jisu naduh ka dong? Ha ka gospel ngi la ïohsngew kine ki briew baroh ki la bud ïa u Jisu, ym dei namar ki la ïeit ïa u Jisu tang ban ïoh ïa ki kam bylla. Bun ngut ki la bud tang ban ïoh ïa ki kam bylla. Ym dei namar ki don kato ka jingïeit kaba khraw. Ngi dei ban kylli ïa lade, hato nga don em ka jingïeit kaba khraw ha u Jisu? Ngi la wan ban shim bynta kane ka Mass bakhuid mynta. Hato phi baroh phi la wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid namar phi ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud? Namar phi ïeit ïa u Jisu naduh ka dohnud? Lane phi shu wan lak, namar lane ngi shu leit kumne. Mo? Namar kumjuh ruh u ong, u Jisu u ong ïa ngi, ngi dei ban isih ïa lade, isih ïa la ka jingim. Hooid, bad wat ïa la ka jingim ruh ngi dei ban isih. Kaba mut, kat kaba ngi don ngi dei ban aiti. Ha kaba kut gospel u ong kumno, uno uno na phi u bym ïehnoh lut kat kaba u don, um lah ban long u synran jong nga. Kaba kat kaba ngi don ngi dei ban ïehnoh, bad ngi dei ban bud nadien u Jisu. Ha gospel jong u Markus ka lynnong ba 11 ngi ïohsngew shaphang uto uwei u briew uba riewspah ba la kwah ban bud ïa u Jisu. U la wan, u la dem khusi, u la mareh, u la dem khusi bad u la kylli, ko nonghikai babha, ko Kynrad, ban ïoh ka jingim bymjukut nga dei ban leh aïu? Ban ïoh ka jingim bymjukut nga dei ban leh aïu, la kylli ïa U Jisu, te U Jisu u ong kumno? Kohnguh ïa ki hukum. U ong, naduh dang khynnah nga kohnguh ïa ki hukum, ngan ym pynkheiñ, ngam pynkheiñ ïa ki hukum. U Jisu u ong, ta sang kawei ba phi duna. Phi riewspah bha. Mo, die kat kaba phi don, ïarap ïa kiba duk. Ynda U Jisu u ong kumto pat, la thang ïong, la sngewsih, bad u la leit phai. Te U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi, uno uno na phi u bym ïehnoh lut kat kaba u don, um lah ban long u synran jong nga. Te kat kaba ngi don, ngi dei ban ïehnoh bad ngi dei ban bud ïa U Jisu. Haba U Jisu u la khot ïa ki synran, 12 ngut ki synran, U Jisu u la leit bad u la ong kumno, ale bud ïa nga, ki la ïehnoh nadong shadong. Kat kaba ki la don, ki la ïehnoh bad ki la bud ïa U Jisu. Hato ngi don ne em kum kata ka jingshlur ban ïehnoh nadong shadong? Hato ngi don ne em kum kata ka jingshlur ban shaniah tylli tyllan ha U Trai? Ngim don, teng teng ngim don. Ngi, balei? Namar ngi kham ïeit ïa ka pyrthei. Ngi kham ïeit ïa ka pyrthei, ngi kham ïeit ïa ki spah ka phew. Bad ngi ïehnoh ïa U Jisu teng teng ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingim ngi dei ban ïehnoh ïa ka pyrthei bad ïeit ïa U Jisu, ngi ïehnoh ïa U Blei, ngi ïehnoh ïa U Jisu, bad ngi kham ïeit ïa ka pyrthei. Ha kane ka Mass bakhuid, ko hynmen ko para ba ïeit, to ngin pan map na U Jisu. Na ka bynta ki por ngi la wan ha ïing mane, na ka bynta ki por ngi la wan ban shim bynta ka Mass bakhuid, ym dei naduh ka dohnud, ym dei namar ngi ïeit ïa U Jisu, ym dei namar ngi don kato ka jingïeit kaba khraw ha U Jisu. Ngi shu wan kai teng teng, to ngin pan map, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïoh kato ka jingkyrkhu, jingaiei ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Kumjuh ruh, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngi lah ban rah ïa la ka diengphna bad ngi lah ban bud ïa U Jisu. Kumjuh ruh to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi lah ban ïehnoh kat kaba ngi don bad bud ïa U Jisu. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Shim ka nambar 361. Ka nambar 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da u Mynsiem, la kha na Mari Theisotti, la shah leh pynshah sha darkna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingbam pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba la phah ïa la u Khun ban long u shakri jong ngi baroh. Ka jubab jong ngi ka long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba ha ka kam ïalap jong ki ïa ka gospel kin dup shah ba yn ïalam ïa ki tang da u Mynsiem U Blei, ym da ki jingthmu ba kynjah pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup ïarap ïa ki lyngdoh jong ngi ban aiti lut ïa lade ha kaba ïalap ïa ka gospel. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi ba ngin ym dawa na ki lyngdoh jong ngi ïa kata kaba kim dei ban ai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki lyngdoh jong ngi ba kin dup dkhat na la ka dohnud ka jingïeit ïa ka pisa, kumta ba kin dup khring ïa ki briew sha U Khrist ha ka rukom ba shida. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba kin dup shahshkor ïa ka nonglam khubor U Blei, kiba baroh ïa ki ban kylla kaba mut na ki pop ba kin dup lait im. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ryngkat bad kine ki jingthmu, to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi mynta ha khmat U Trai. To ngin duwai na ka bynta ka retreat center jong ngi, na ka bynta ka parish jong ngi, na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ka parish jong ngi, na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ka retreat center jong ngi. Khamtam eh to ngin duwai na ka bynta ka Mega Bible Convention kaban sa wan ha u bnai ban wan. To ngin duwai na ka bynta i Brother Sajid Joseph ban wan ban sam ka ktien jong U Blei. To ngin duwai ba bun ki briew, ai ba bun ki briew kin wan ban shim bynta ïa ka convention bad kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. To ngin duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ai ba kin ïoh ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. To ngin duwai na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh na ki ïing ki sem jong ngi, ai ba kin ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. To ngin duwai na ka bynta kito ki mynsiem pynrung ha ka ding pynkhuid. To ngin duwai na ka bynta ki mynsiem, kito ki mynsiem ki bym don mano mano ruh ban duwai. To ngin duwai na ka bynta ïa lade mynta, aiti ïa ki jingpule jong phi, aiti kam ki jam jong phi baroh ha khmat U Jisu. Ai ba ngi baroh ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. To ngin duwai na ka bynta kito ki briew kiba dang shim bynta ïa ka retreat, ai ba kin ïoh mad shisha ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Ko Kpa, da kaba bud ïa u Khun jong me ngin long da shisha kiba laitluid. To ïarap ba ngin long ki shakri ba ïaineh ha ka pyrthei, khnang ba ngin dup ïoh ban synshar bad u ha bneng. Ngi pan ïa kane baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka nambar 376. Ka nambar 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jin ai u kpu ka waiñ. Ngi long u kew U Khrist, dei ban tylliat ha kor jingtynjuh, ban long u kpu babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, La shin ai u kpu ka waiñ. Soh waiñ ngi long u Khrist. Hap khep hap kñiot ha ka jingshitom. Ban long ka waiñ ba bang. Shimet bad shi mynsiem. U Jisu Khrist U Trai. Ngi rah ha me ko Kpa. La shin ai u kpu ka waiñ. Dkhot met ngi long u Khrist. Shitom u khlieh shitom sha ma ngi. Poi lang sha ka jingim. Shimet bad shi mynsiem. U Jisu Khrist U Trai. Ngi rah ha me ko Kpa. La shin ai u kpu ka waiñ. Ngi long u kew u Khrist. Dei ban tylliat ha kor jingtynjuh. Ban long u kpu ba bha. Shimet bad shi mynsiem. U Jisu Khrist U Trai. Ngi rah ha me ko Kpa. La shin ai u kpu ka waiñ. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïoh burom ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, ko nongseng ïa ka jingmane Blei ba shisha bad ïa ka jingsuk. To ai ngi kyrpad ba da kane ka jingtyrwa ngin lah ban ai ka ngu ka dem kaba dei hok ha me uba khraw ka burom. Bad da kaba ïoh bynta ha kane ka jingmaïa ba kyntang, yn pynïatylli ïa ngi da shisha ha ka dohnud bad ka mynsiem. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba ha ka jingisynei jong me, me la phah sha ngi ïa u Nongsiewspah. Da kaba me mon ba un long kum ma ngi ha kiei kiei baroh lait noh ka pop. Khnang ba men ïeit ha ngi ïa kata kaba me la ïeit ha la u Khun, uba da ka jingkohnguh jong u, u la pynïoh biang ha ngi ïa ki jingaiei jong me, ïa kiba ngi la duh noh da ka pop jong ka jingbymkohnguh. Bad kumta, ko Kynrad, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ainguh ïa me, katba ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. Ko Hynmen ko para ba ïeit, ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, sa shisien to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Katba U Jisu un pynkylla ïa une u kpu bad ka met, ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u. To ngin duwai ba un pynkylla ïa ka jingim jong ngi, ba un pynkylla ïa ka dohnud jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lait ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïa bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïoh da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïarap na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kaba ïeit katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin trei da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suki to ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ka nambar 188. Ka nambar 188. Nga thrang ïa me Jisu, nga thrang u long kum me. Ban dup pyntngen, ban dup sngewlem, u lok ba ïeit ïa nga. Nga thrang dohnud jong me, ïa nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw ki jingkhuslai pang duk. Nga thrang ka snam jong me ban sah jingtngit ba bun, ban pler mynsiem bapli jong nga kum ksiar na la pla phrang. Nga thrang jingmong jong me ban da na jingmynsaw, ban kdup ïa nga hapoh synran, ban lait jingtieng jingma. Nga thrang ïa me Jisu, ko sakramen jingim, ban sah mynsiem ba tlot jong nga da met da snam kordor. Nga thrang ïa me Jisu, haba jingïap ka jan, ban pynïap ïa nga ha la shadem, haban da poi sha bneng. Ngi shim ka nambar 220, ka nambar 220. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ha dur u kpu me don, ha dur ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Tngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long. Sha jngai na me nga syier, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Sngewbha dem khohsiew. Ngin shim ka sla 165. Ko Mynsiem U Khrist pynkhuid ïa nga, ko met U Khrist pynim ïa nga, ko snam U Khrist pyndep ïa nga, ko um na krung U Khrist sait ïa nga, ko jingshah lehbeiñ U Khrist pynkhlaiñ ïa nga, ko Jisu babha to shah shkor ïa nga, hapoh ka jingmong jong me to ai ngan rieh, wat shah ïa nga ban khlad noh na me. Na u nongshun bymman to da ïa nga, ha tmie ka jingïap to khot ïa nga. Bad ryngkat bad ki riewkhuid jong me ngan dup ïaroh ïa me junom la junom. Amen. Ha khmih ko Jisu babha bad bathiang tam, nga dem khrup ha khmat jong me, bad da ka jingthrang bajrhem jong ka mynsiem jong nga, nga duwai bad kyrpad ïa me ban mynshem ha ka dohnud jong nga ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ryngkat bad ka jingkhuslai bashisha na ka bynta la ki pop. Katba hapoh lade hi da ka jingïeit bajylliew bad ka jingkhuslai mynsiem, nga ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong bakordor tam, da kaba kynmaw ïa kito ki ktien kiba u Dabid nongïathuhlypa la slem ba u la kren shaphang jong me. Ko Jisu babha, kylla sam ïa ka kti bad ka kjat jong nga, ka lynñiaw ka shyieng jong nga baroh. Ka jingduwai jingleh niam Jubili 2025. Ko Kpa uba ha bneng, ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, un men jong ngi bad ka thylliej ding jong ka jingïeit ïa kaba la klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nongbet bymjukut jong ka symbai jong ka gospel. Symbai kan pynkylla dur na shapoh ka longbriew ka manbriew bad ka pyrthei ka mariang baroh kawei, ha jingkhmih lynti bathikna jong ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai, haba yn da la jop tiaw ki bor jong ka jingsniew, ka burom jong me ka tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jingleh kmen kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud na ka bynta ki spah jong ka bneng. To ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak ka pyrthei. Ha me U Blei jong ngi ïa ba kyrkhu junom, kan long ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei. La kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long mynnyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ba ïa ki riewngeit jong me ko Trai, ïa kiba me bsa bad ai jingim da ka jingbam jong ka ktien jong me bad ka sakramen ba kynja bneng, yn pynmyntoi shibun ïa ki da kat kine ki jingai bakhraw na u Khun ba ïeit jong me, ba yn pynlong ïa ngi barabor ki nongïabynta ha ka jingim jong u, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 322. Ka nambar 322. Ngan ïaid bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew sur ïeit jong me, me ïaid khot ïa nga. Wat lada ki ding pynkiang ki ïaleh pyrshah, ngan ïaid bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad. Ngan ïaid bud ïa me, ngan ïaid bud ïa me. Kat shaba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ko Maria, ka nongrep ki Khristan. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Amen.